Kanigadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharon lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Bakduk Narendra Modi un play menta ka singi ya ka India Energy Week 2024 ha Bengaluru. Un IT ru ya ka karkhana na helikopter ka Hindustan Aeronautics Limited syakipat kari hatumkur. Shangshet kayalap election ha Meghalaya. Pendan kam ki seng sign perthai bat ka office u chief electoral officer da ka put katam ban kring ya ki nong tap vote bat ban ai jing pensyai ya ki pat ba. Bat ka jingelang baningkong jong ka Youth 20 Summit kan sedang naduk menta ka singi ha Guwahati, Assam. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bakduk Narendra Modi un play ya ka India Energy Week 2024 ka ban sedang ha Bengaluru, Karnataka menta ka singi. Kajing temu jong kani kajing rakhe ya kani katayau kalong ban peni ya kajing tibet kari India hakaban jam na ka bapendan kam ya ki umpanyang ki batan na syapo ram eu kum ka petrol sya ki umpanyang ki bakham duna kajing pensniu ya kamaryang kani kajing yalang kan sakhi ya kajing shimbenta ki nong yalam na ki karkhana penmi boarding hakaru kombarim bat bathamai ki sarkar bapher bat ki jaka pule hakabakin ya phaliu jingmut halor ki jing e bat kumju ru ki lat ki ba ka jing jam na ki ru company boarding barim shekiru kom bathamai kinwanra menteri Rang Bakduk kari un plie pat ba ya bon ki kam ki bedai bat ka green energy ru kumban sipen kan mau ka sarkar pedeng kala khamshim khia ya ka jing pen khle ya ka ethanol ha ka umpanyang petrol khnang ban penduna ya ki jing pendan kam ya ka umpanyang petrol ka sarkar pedeng menta ka thmu bakane ka jing penkhle kan kot syaka arpau na ka shispa tat hadu usnam arhajar arpusan hadin kani ka jing yalang umodi un IT syaki pat kari ya ka karkhana shna helikopter jong ka Hindustan Aeronautics Limited ka badan hatumkur Karnataka ya umau nong rim jong kani ka karkhana labu da Menteri Rang Bakduk Narendra Modi ha usnam arhajar khan rio kani ka karkhana na helikopter kan long ka bahe du hado ba Asia bat kan sedang ban penmi yaki light utility helicopter ka jingelap election ha Meghalaya kalanang ishit ham kat bagi seng san perthai kidang persangkat bala ban kring ki nong tap vote da ki surjing ruai ki baki pat ba kisngeu ya ham kajing tap kerteng ki kertong na ka benta ki Henry Potali ki constituency kan sakut not satang arsngi ha kani ka jela unong ai khubor ka All India Radio uya thu bawat la kaput katem daki kenhun ruai kalong ka bangila banyo i na kapor sa kapor haki surak hasar Shillong handrai kat ba ka election kala nang jan ki surak syaki nong kendong ru ki dap daki nong tem nong put kat ba ki pat ba ru ki dang yashat bat ya ruai lang ya ki jing ruai election bala penmi daki kertong ka office jong chief electoral officer ru ka pendan kam ya ki concert na ka bentaban pensapriang ya ka khubor halor ka hok jong ki nong tap vote hapdang ki to ki bedang sedang tap vote bat kumju ru ban pensngot ho iki samla ban tap vote tang na ka benta ka pisa hakawe pat kalyang ka jing tap kerteng ki kertong kalaya syat hakaba kila don hadu shispa anru fulai ngut ki bala lech ban tap kerteng tat hadu ka sngi sat jan bala dep kajing tap kerteng ki kertong ki biakun haka election ha Meghalaya kan kut lasai kasngi ka nyau tarik urumphang ka sarkar Arunachal Pradesh kala penjalan Yakarta na kabenta ban tho ya ka civil service examination haka jela da license da kani kajing penjalan ba license karta ka bahedu baki nongele examin kila ban tho ya ka civil service examination ha Arunachal Pradesh kalong laipusan snem nap kabenta kito ki bahap hapo ka schedule tribe karta ka bahe du bantho ya kane ka examin kan long south post nem kani ka long kat kum ka khubor bala penmi da ka office menteri Rang Ba kani ka jela hadian baka kanhun ki menteri sarkar kala ay ka jing benjur halor ki jing pen kala ha ka rule ka balai jong ka Arunachal Civil Services and Civil Posts rules Menteri ki kam korbari Amit Shah ulaong ba usngok man shikat de ban tip baka Eastern Nagaland People's Organization ENPO kalarai ban pendam no ya kajing khot ban ya shembenta ha kajing jit nong mi khmat thamai shakaying dor bar thau an ka ban salong shen ha kani ka jela ula ban rap ru ba kani ka pen I ya kajing shania jong ka ENPO ha ka sarkar pedeng bat ba kani karai balashim da ka ENPO kan ya rap ban penne ya ka shong suk shong shngan bat karoi ka par ha ka jela Usha ula ongru ba Menteri Rang Bakduk Narendra Modi ula tray klem shong thaj pan aya ka jing ngos kem haki pat ka thain shatai lammi ngi ha ka sarkar jong
bat kani kajing liat jongka ENPO kapan ba ki menjur yakini kajing tray shitam jongka sarkar preng. Kani kadai ke All India Radio Shillong ke bawah lam syapi ya ke khubor. Kajing yalang paningkong jongka Youth 20 Summit Inception kan sedang naduk mentakasngi ha Guwahati Assam. Katnat Youth Affairs and Sports jongka sarkar pedeng kaya thu ba yakani kajing yalang on penlong ha IIT Guwahati. Kindon palat khat san spa ngut kinong mikmat kiban wan syakani kajing yalang kentop ya ar spa san pungut kibana syabari bat saw spa ngut kisamla pule najela Assam. Ka Youth 20 kan wanra ya karensan na kebenta kisamla ban pensingaw ya kijing singaw jongki haki benta bapher bat kumjuru ya kiboit trekam kiban saya keren ha ka G20. Kila don bun kijing yakob bala penlong haswa ban penlong ya kani kajing yalang ki bala penyaj haki college pat ki skul ba bapher jongka jela Assam kentop ya kajing ya tainya kajing yaj pai ba kajing drodur bat ka quiz halor ki phang bapher jongka Y20. Habakran baki nong pathai khubor ha New Delhi u Anurag Singh Thakur Menteri Sarkar Pedeng Bapet Yakatnat Youth Affairs and Sports uliat hu ba kijing yakran ha kani kajing yalang Y20 kin long halor san teliki phang kentop yakalawai jong ka yok kam yok jam kajing kela kamariang bat ka koit ka khia. Setang shipau sengi dangsa nak kebenta kajing jit nong mikmat thamai sya ka ying darbar ha Tripura bat lakhmi lenti baki nong yalap election bapau nam jong kiseng san perthai bapher kin wan tuit sya ka ni ka jela nadu mentaka sengi. U Amit Shah u balong unong yalam balarang ba kaseng BJP bat kumju ru u menteri ki kam korbari un let yalap election ha Santir Bazar bat khowai mentaka sengi bat un penlong ru ya kajing yaj pai ba ha ka jan miet. Ki nong yalam jong ki seng sain perthai nak kajela ru kilaya yalap election thai hakabalayo I ba u menteri rang ba kajela u Manik Saha ulale yalap election hakawai nakawai ka yeng syakawai pat ha Badhar Khat ha Agartala ban yarap ya ukur tong ka BJP hangtu. U Manik Sarkar naka CPIM bat usudip Roy Barman naka Congress ru kilale penlong laka jong ka jing yalap election hanin kasngi. Haka jok kapor ka Trinamool Congress TMC kalapan mi yakinong rim bat mat trekam election henin kasngi. Haka ni ka TMC kalakular balada ka wan haka bor kan penyok kam ya palat arlak ngut kisamla haka jela bat kan airu mar shipau hajar tengka sya barok kinong rep haka jela. Hana galan kindon kumbakhat arteli kiseng sanhima kibat kikertong shimet kiban yakun haka jingjit nong mikmat thamai syaka ingin dorbar tauan hana galan kaban long haka arpo nyaw tarik menta ubnai. Kat ba ka tarik bakhat du ban tap kerteng ya kikertong kalanang jan kiseng kibam dak hampau khmat ru kilau mi syakmat ban tap kerteng. Na pedeng kini ka Rising People's Party ka North East Democratic Front RPIA bat ka LJP Ramvilas kenya le hakasin ka baningkong hakani ka election. U Parvez Musharraf Presiden Barim ka Pakistan ulaklat no hanin kasngi hadian ba ula shitam lakham slam hakaway ka hospital ha Dubai. U Musharraf uladan nyo pukandai snam karta. Uni unong sensyar Barim ka Pakistan ulami banlej pak Sumaria Ladesh Dubai nadu ubnai leber arajar khatn rio bat shum lawan paishu shalari nadu kata kapor. Lapan benaya kum unong ya selah kajing penyap ya ka menteri rang bakdu Barim ka Pakistan ka Benazir Bhutto bat kajing penyap beriu ha Red Mosque. Uni Presiden Barim ka Pakistan ula syaktian bisharu namar kajing pensange trekam ya ka riti sensyar jongkari ha usnam arhajar nyo. Bat katung ilapoi syaka bakut jongka khubor ka belawan syapi nak All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabajing nya sob ka Delhi Station nak benta ka khubor ha kaktin Hindi. Kaban buat pada kakubar ketin pareng kapuar pra khasan minit. Ngi penkan mauru bah kapuar pra shiteng in wan pai pat syakani ka station jongi nakabenta kakubar nakathain syate lami ngi kaban wan chapi hakaktin pareng. Kane kadai ka All India Radio Shillong.